pang ba ni layo Sangut ki kertong na ka United Democratic Party kilalait bantep kerteng mentas ngi Haribhoi District kini ki kentop uba ADG Kharbani na umsning uba Libere na Jirang uba James Silyang na Mauhati uba Balajit Rani na Nongpo bat ikong na Pishi Marweng na umroy haba krench kinong patay kubor kini ki kertong kila penpao ya gajik sngaw scam bakila ban job hakanik election Kam ko pokongsan kamar ke ke pangjuong abang i cek beliau pokongsan te ke diga dis konsil abang insyo ko dis konsil kumnu bante lakam ya kata ya kita ki riti dustur kejungi kumnu bante lakam ya kata ka bangintip ya kata ka identity jungi jinga mi biang jonga sai sen ka daw kolong ba hakini kitem ki balik ki ba bun ki mat ki jinge la kide hakinu kinu ki banta lagi kam caka puta la kide hakinu kinu ki liang re bon na liang ga bede bat kini ki blalit kini ki andisi blalit kim sem na don kanu kanu ka ching bakli nanta ki ba mak ba aro kade ka wai ka ching mi biang ka chunga kalong na ka banta ka safety chung ki ba hi khamtam chung ka brief no trap ki broi ha bede bat kini ki khandau siap ha bede ba kerti ka dusur ba ha bede ba kasin syar khadar akane ka tem ka baladep ka bakum ka UDP ka yo ban yalam ya ka isi hapo district council kung ka jaj ban riu ngala ban penulong ya kimat ki bakongsan aga baide ba khendo ka siap riti ka dustur ka sensyar khadar tenrai ka bangidan hapo jong ka hasil autonomous district council bat ngi kmilinti ba ki pajba anong song snong jong ka Haribhoi district bat jong ka khasi hi bro ka wei ngi kermen scam bakin ai ka jingkersan halor kini kimat ki bakum ka parti ngala ban pendep